Hakasin jam ke ban kampen Pynkhlaiñ ban Ïakhun Pyrshah ia ke jing khayi bat ke jing penan kambian yau drugs ke Sorkar Pdeng ke menjur ban pli ia ke Zonal Office jong ke Narcotics Central Bureau NCB ha Shillong ke belong ke wei nek hinriu teli ki Zonal Office thamai ban seng ha ki jela baper kari India. Kat kum Menteri kena katanat kampo yeng Nityanan Rai hak jing kran Raja Sabha ulong bakane ke rai kan Pynkhlaiñ ye ke jing trei jong ki bor an bat ban penstat ye ke jing Ïakhun Pyrshah ye ki kenhun khayi drugs ha Meghalaya bat ka than chatai lammi ngi ke Shillong Zonal Office kan long ka wei ne ki office thamai ringkat bat ke Port Blair Dimapur Aizawl Shimla bat Gangtok bat hadu menta ke NCB ka don lai potli ki Zonal Office hakari bat sakine ki hinrio kinang penhe susu ye ke jing trei kam jongka ke Sorkar India ke Pynkhlaiñ ru ya ke Narco Coordination Mechanism NCORD hakikar dan baper bat hakari borok away. Lapan long palat khan riu hajar tali ki jingyalang district and court bat arspa nyopo artali ki state and court ban penjan ya ke jingatrai lang hapdeng ki jilla bat kitanat. Nalor kata ke Sorkar ke Pynkhlaiñ kam ya ke National Integrated Database on Arrest Narco Offenders NIDAN NIDAAN kepadon hadu khandai point san lak ngot ki jing tep syapang jong ki basya kem bat ki basya rai penrem hapo ke NDPS Act. Kene ke database ke yarap ye ki pulet bat ki we ki tanat ban ithu ye ki nongle kambian bat ban perking ya ka jing yo jamin jongki. Hagi license baladab ki Drug Law Enforcement Agency hakari lapan rung bon ki jing Ïakhun Pyrshah yo drugs baraus nam arja arpusan la register shilak sapoprajar hinriu pulai teli ki mukadama bat lakem shilak prapulai hajar hinriu spa nyopusan ngut bat lakurop palat khat ar point saunot lak kilogram ki jing di penbuan. Kini kesian jam ban pli ya ke NCB Zonal Office ha Shillong ka long ka jingkerman bakan Pynkhlaiñ ya ke jing Ïakhun Pyrshah yo drugs ha jela Meghalaya barakat han chatai lammi ngi kham tam ha kapor baga jing khayi drugs lingba ki lenti khapot kadang long ka jing e ka bakrau ban lap. Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F Ka plus F? hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet Namar kata habat thiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka shop plus F menta ka sni. Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.